Nakajiyo i bagi try muluk ka jela Tripura kila kela long kum kiret pat ha ka jingwan rung kertap ki barjela kala penlong yo ba Samuel Jerwa u chairman ka North East Students Organization ban ong baka sorkar jela ka ban shim ka jingkit kli ban thau no yaki an ban yada yala ka jong ka jela. Kani ka jingkran uba Samuel kala wan ha kasngi ka baka Khasi Students Union KSU kala penlong ka jaya ki syong kalan mongor hakmat ka kerdap jong ka Meghalaya Legislative Assembly ka badan hakandailat. Habakran sikilat pathai kubor uba Samuel Jerwa uloong. Baka sorkar jela kamtam ke sorkar India kabala syong klik ti mentala bon snam kadai ban thau no yaki an ban yale ting e yaka jingwan rung kertap ki bar jela. Nong ba jing jela bro khoi kendang kene ka sit and strike kene ka ji syong klan mugor ban penbor yak sorkar India kumjur bu yaki sorkar jela bu fer ha thanj ti lammi ba kin simkhya ya kene kamat kabangilai keren lau expose nam menta kabalak ta ya khan jengi borok hoi hakaba ka jingrung kertap jingi periu banabar ki par jela sekan digri jengi kalak ta hadu kata ya ki jela bo fer ha than sti lammi gi hakaba ngilai i baka jela Tripura itrai muluk kila kalalong kiret pa ra jongari ngilai i ka jingja ko Assam hakaba ki periu ki barung banabar kila bun beri hadu kata hakaba bubun kicaka po Assam itrai muluk ila kala long kiret pai ban hangni hangiru hagi jela jungiru gilai kijing yale pajba na du por men shwa persya ikini kinong rung jubor hangni ki benta ki jogi hakaba nakaliang ki KSU hakaba liang ki seng per jong than sti lamingi gilai mi ban yakren ban yapersngo syak sarkar yakini kijing e tinganget ba kajing chong jingi menta kasngi nara kadai ke sarkar ka ba dan sya ta kajingkit kli namenta kabit kapiang kajing ada jingi girit pai kan shim ye kisen jam ki penting e pante lakam ya kan ni kajing ru berthap jingi beri ke banaba ha kajing lang jonga nesu gawe galong ba ya keren ban pelong ye ni strike ha ka than sti lam mi bro hoi ki wei pat kalong bangin pha puli ya khana laman ki jela jonga than sti lam mi bro hoi ban pha coaching iki nementa civil service aktif pojali bat ki wei pat kalong nementa ki wei pat ki kam jonga nesu bangin kendu na ko to force de nak ta dau ba ngisgo bangi hapan peni hapan penbor ya ka sarkar tang sarkar jela wat ya sorrar padengru kabala syong klihti boro kata pho tuli kisnam haga bedai par ke jono kertap ciki bar jela de sarkar jela kadon ka jigir kli ka bakhya hadu kata panpej banyada itrai muluk hapo gijela jongki de hendrai i ba sarkar jela hadu menta kampat dan kita kian kamtam ha jela jungi ka jela Meghalaya kampat dan tagian benlong ka jigeda ka bapaka ka sti ka bapaka sya nementa kirit pa ha ka ding jela jungi berapa ta ngilawon ong ka dai ka jingbom don jongka ya ka political will nadu penswa sarkar nadu mencuba nadu biyo ni jela la jong ru hadu mentaru impadi bandan tak political will ban te la kam sya ya ni ga jingru ka thap ba jela di bangilai ba men ka khasantarik u Prime Minister jong dari India Narendra Modi ulah keren hak tugas gi hakaba ulah penpa ya kata ka jingkela jong demografi apo keri jungi bro hoi ban ngisem ba ka North East ka de hoi ka than sti lam mi ka de hoi ka ba ka demografi joka kala kelasya ka tur kadar jong snong git hau ka jing don jigi jaj bende bo per khamtam stan sti lam mi kala hadu kata ka bangilai bagi trai muluk hagi bun jaka dalong kirit pai dia lada ka sarkar India dokumen ba sarkar India kala ya kata bat kala kubur ya ka jingkren jungi nadu menswa baka than sti lamingi kala sya yarthma lagi ni gibreo na kawai por soi pat re ka jo por ikwa baka sarkar India kat pergi ki kam apok madan kumlo bakan yada ya ki trai muluk jaka than sti lami bro hoi bat kumlo bakin la ban penher kran ya kini kinogrung tu pombong Prime Minister kinogrung tu sepo ki jela bo fer buan lagi wei pat kiri pi ka jing long jing mana ka sarkar lada ka ka sarkar senrop ane ka sarkar belong tanggawai ka parti ru ndrei ka syong ki beri pat ki badan tu ki beri ki bokum no ki badan tu lada ki dan sya ya ka jing khmu ya kata ka jing nur bakin le ki
menyada ya kirit pa ya lagi jongeri ngami bondar kuno cing si arja kan rio kalami nak kaji ki supaya pi bat kade ka an ka ba dadak sarkar menteri kam dadak sarkar dadak menteri kam kan empat yo ka LP sarkar dadak menteri kam kan long kaji kada ya ka cai menteri ya ka jela ka jungi marba ka MRSSI kendon ki kherdop ki ban pe ya karung kami segi bar jela dari haduk menta ya kata ru empat menteri kam ingin habannya syong ini keren bagi seng sama puli berhak dari Jawa North East kalau don kono ka bangin rai ai ba don ke jing sakem jing beriau ki beriau jungi ke jai beriau jungi ki ba penrung ya ki beriau na Bangladesh dengan semua ba isu ban khot iki isu ban ong iki ba kania ka kam kalong ka jing penrung yang sen hapok ka yang la jong balau nos ai ta sai un sapu kala di hap ban sotu mamaki kimdei ban ri iki senpo hapok ki yang iso Atu bi ini meladak sarkar lada kamsim kiang solong kum kajela Tripura. Kata ngasungo ba ka jingkeli jopi kala juba iki Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F hakajingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya